Wia uweu namding lasiat na Yemen si Israel next step isajan kapadai kecing hertma kabanding kong na kisipai Houthi na 12 tang yuk operation Roaring Lions kumasi benai mensua ong kisipai Israel Defense Force kat kum ka kubor jong ka Jerusalem Post kisipai ke pentrai kami ki korida sunjong ki pan khanglat te kecing ma kabawan nau teu namding ki seren ro klapa akaleng ka biar sheba bat ki jaka ba marjan haka thai negev om Shamadon kono ka kubor bala penmesau ne penjulor haden ka te kecing ja kane kecing pelaj pai pa kalong haden sisngi bak sipai jong ka Yemen kilapan pau kecing long bakloi jongki pantuklar pej de ka kam sipai ka ka bak batai kom kecing le bor jong ka Amerika Israel Persia ya ke Iran bat ki kan hone le Persia be trelang lada kadang yai peteng ha kita kecing akan an ngi penti kena bagi kti jongi kidon ha kecing pen bethai na ka bentaban tuklar pej de ki sipai loong nung aikten ubri kadiar ujenara ya sari kane kecing maham kalami jan sipanai hadin bak Amerika pat ke Israel kila penmi ya ke baka press TV kala batai kum kecing hertma ka bakhadu jong kecing thombor klem dau ka batmui ke Islamic Republics ringkat bat kecing penkrek ka bajur Persia ya ke kenhun ke betrelang bat ke axis of resistance usari uloong ba kecing wan tuklar kala ru banmi na kecing don kti jong ki wipat ki seng ha kecing kan at lane kecing penon kam ya keduria Hormuz pan penlong ya ki kam Persia ya ke Iran na ki we kiri Muslim nginom ailat ya kata ulapan scam kat kum ka kubor jong ka Press TV kat kum ka Press TV ulapan pau ba kecing long jong ka Yemen kadon ni kecing kit kli ha kaniam bat ka akor apa deng kecing alap ka ba kham he ka batmu om tang ek Islamic Republics dei wat di resistan Axis bat ka partai Muslim ka ba kham he kala keno shu ba ka tei kecing le don bor kadon kecing ade bat kecing angnot jong ka Israel ka bala khot ka Greatest Israel da ka ba keno e ka Tel Aviv ba ka wat pan penyar ka jaka keleng ka West Asia kala batai ka kerdan jong ka Yemen kum si banta jong ka hok ka batai hok jong kinong snong ha ka than bane kando ya kum kini kecing temu bat kito ki bakersan ya ki usari ula banrap ba ki sipai Yemen ki sya pen slur da kecing trelang ha ka than bat kecing temu ban penlong ya kecing sya rem ka bakrau ya kinong le don bor kat ba ki teli bat kecing kersan ka ba kham jeliu na ka banta ki jaj penri Muslim ke be kando ya kecing kan an unong aikten ula penmi ru ya kecing dawa da ka ba kentu ya ka Amerika pat ke Israel pan jubab ya kecing persang jong kinong yalam pan penkutno ya kecing le Persia ula batai kinong syak thombor kum ki kam bom hok ka ba pen si tomben bat ki bom don nong rem ki ba pen sniu ka syong suk syong san ha ka perthei pada ka than baro ka we kham tam ka pen sniu ya ka yo ka kot jong ka perthei ka khot pen pentrei kamru ya kecing te kular pan sange asiat ha pedeng ke Israel bat ka Hamas ha ka strip ka ba soi hau banai Oktober jong snem bladem hapo ka plan ka bla kersan da ka US ka batmu ban penkutno ya ka te kecing le